batunas khole shibon ni jing platform jepi ban ya kan ban ngi sipor khande ag bede bar ki matri kam jong ka khnam ke ek ba ka khnam ko dan ban terwa so ba hakan ke election MDC mentaus nem haka bede bar nek MDC election ka pamenta nagaliam da seng ila pan khre ya ki matri kam ki mat chikular ki jogi ila padong ki belum specific ki belum practical ba ban kong ke halor do ka dei hi kata ka ba ila juga ka pos ka por ban nam pan klan chu ya ke ikir ka bor juga de council haki bentar ke babon mat si bentar ban klan pada kawai ke mat ke ba ngila kerana do ki senam ki ada ban do pendam ban delete not ya para 12A naka khnut ke ban juga riti senja juga India kerang bahkan dan kita ka jing singan ba yang ni kum bisa berban ka bentar ka ba pada ban klan ya ka 60 duli ka dai ba ngin penting kenapa ya ka bor balai lut jong ka de council kum ba ka pa bentar la bon tili kisnam kata ka autonomous power jonga de karaja kadang ka jing tuklar jonga state government hagi bentar ba bon ba la de bentar ka ki kandau siap ne ki bat ki history jongi ka batai menchua ki subject ki bahwa apa ka paratri jonga khadir ka ban primary education ka bangi isi sudut trap ka di bangi hiperla yani kini baru suki kelas sentut no naka this council bar kelas senti ke state government bat mi sotu kan ne kadai nomor baki isi ke babun ba kim sotu ya kata autonomous body power jung ka this council tena kalian ka jong ingin penting kana ba ingin uphold ya kata autonomous power jung this council but kawai ke bahadin pada ilong ba itu subject ki bala le singira syakni no khamtam kane ka ji ai ya ka surat rulo kata ka sudut tribe ngin wanra beng syar this council baleng yo ta ngimla ban len menta hakikat khobor ba bon ba hajen man kasi yo I ba kibri kilok sudut tribe tang ra phedbet ru kilong khasi tang ra phedbet but nakapor khobor lamba ka ministry jo ta tribal affair government of India kana da tho kasi thi kana kado ba ka dam ka jing misuse ya kine ki Shulu tribe category da kibri ki bomdei hop ki bomdei Shulu tribe ban yo jing to hi ki babon tena kalian juging I ba kajing IT no saka state government ban issue ya kita ki Shulu tribe certificate kumba kalong limita online tak hadok ka no verifiable kita ki beri apply ki desi sana yang kita ki kasih tena kalian juging ngin pentikana ba ka ne ka bo ke tiar ba do no jong ska ki kawan pai ben saka dis komseli kawai kamar kam kongsan ru ka dei ba halor ki kam sidong kam tha pi ni habang yong dis komseli ni ber so thu kidor bar kur kidor bar right kidor bar sidong kidor hima kini ki important aspect jongka dis komsel but kumangala juga na kapor lar pilek saka ak jogi ma william arjan yo la tho sai kedal ba ubala long ramba shino uritang ukasi hela bon tligis na munda kibam de ki kasi kilong ba shino kipen kan imim pet da brom kawai ki ra ki bala pai ba ma iba ra tamar wat si pina pe kirang ba shino sti kim de kasi garo ki garo bang ni don ki kor kislakia sanya ki kor di khandor te kan ka ba wan ra jin shibon ba haloka hok long try man try jongi haloka khando siap te kini giri bentar ki kham kongsan bat kawai ka bang ngim la len ka bang ni sim important ba la jongi ka de ka khai ka pate kumbang ila ya thu si ba bagi pareng gi wan sini sekpo ka ri India nungkok ne haka dulu juga khai pate lama ka East India Company hada ka ta par ki ya thma ki sim ki capture ki sensation no India te giri ban thu ba kam ka jai mun giri ban khen kor giri ban new kor giri ban penting kenapa khai pateng kan ne hangi kita try mulu rangi kwa ba ki jat beri wajong ngilani ki pateng ba pateng kenang ya ne ya isa le lani ni dan don ta halor de ka sla prathai haini bentai bo blue la mo kharbang yi bat ki we ki mat ki bale sir kalen ka seng ha ka sti ka bedukom rangkat ka jing perbab smai ki ka dit jong ka seng ni sa palai du yang manifesto pada yung pikan spaka schedule trade banyo ka seng dan ki affidavit ki kita pa no ra yang ikon sa po dis council dan maka dari ka board dan ai SD certificate pishin mo ha be de ba kani ka jing ki jona ki khol ki bayo di ko pat ki bomde ki kasi bayo pa pi ngimla bayo kami da pa kasi pi ngimla man len ba ka syong kha khle warra ka jing ma ba
ma nado mencuai adon kena trend adon kena pattern kawaya but i persyangi deka kilat limti lembah i jungai bo jung ki ain bangin persang man khangla de kini ban kalian na sengi labu bentai kani ru hakar kontrekam jongi ba kadon kawai galinti le sengin ngam tham perking do ikani ba pois ka syong khali khanang ba kanum dan ka jing misuse wa de ya ka ya ka tribal identity tengin na pois itu ki ba schedule tribe ni soto ba kadon ka apex code ruling kalau gani hakba na kalian ka swim code kalau ba habare ba ki mix ki ba mo ki products ki kategori jo ki schedule tribe ki om ki ban pe lada ki im ha kata riti dos to jong tribe dan ki yo ai de lar ki ki ban do no kai dai ni soto ba ni hab ba ban pencanai bai gini benta nang ba nang ni sakmat kan don su kin bakala ki bale si ki para ban penwandur no dakadur ka ba bakala ya ka jek muri wajongi pada pikiran harus mengakai peteng sebab kumno ta kai peteng kumot mabal pet khamta mek bertasar khamta sasulong kajing issue trade license rajor bai ki bamde ki kasi pina kalian wajongi omdei menta bakade for election ni kan ande ki sakhi ki satar ka history ka batai ba khanam bari ka wai ki sen ka bala ju yait kan yait ti ni jingkang jongi em jongi sia for country habari bagani gila puli ka khakana spasan sa ta ka trading my non tribal regulation na pos ka po but gila alam ba ka district council ka penun kam ya ka trading my non tribal regulation 1954 ki ka penun kam ka kum ka missionary ban penrus ba pi hakati si shala de ile chene ka regulation ka na spasan sa min soto bahkan ni ka dega machinery ban protect ya khai ka pateng jogu trai jala bat ka ba da ubro manta don ki area klase ki ba yo khasiru ban khaim dan juga shu da ki wei be ba hado ni khlema do ka council ka khlam sim kita ki senja ba ba em ngin regulate no leningin penduna no katai de ka jing ai election ga ba pathar te nakalian na jongi ngi sotu bala rangim la ban perking pen kam hok e diga khak mes wasam sta on wara ka jige ba khabat ni te bo ba ka pollution apa ka khak mes wasam pusa trading regulation ba ka isi ka don ya ka bor ban limit no yaki number of trade license kani ka legally correct ban le mundan bala ban challenge ni bat ni la ju tho achon council to si ong hayo minum aishu hangil akut ke limit lari kini ki jaka bagi apa ngi di kamar jo pai baru ni wadon ki jaka bala abun pala te yo asa ngi do he ko jaka mentangan ni ong pi lek pe te opor opor kan ngon ki dukan jo khasi do o khasi no coba play dukan apa ang te opor opor jo ki ba jo bar sudah pi dukan bariane dukan ba he pi him kwa ba so sulong bor ko ai kon long ko te ka thai te opor opor kan ni ka jikit kle lari katakan responsibility jonga di council li balada kimla balle muda lese ka kadamang ke jema ka frau naklian jo ka sangi da ka mense mo basharan ka mense mo bishisha ila tho a ka matrika mo jongi min pentrikam hok ya ka ni ka regulation khat ndai spa san pusa ba sashi simpan ka khai ka pateng kan wan phai ni show khasi bat ila da rai kanung nu ka kam ka bala la khasi ngin num renew show election ngin num renew show ngin ambek namar bala don khasi nginum aishu kani adu ade kat kum kajing ai bor jo para lai sab parat jongka dan sab para bi jongka regulation kat nasa sandusa kamli bang isu batai sta mangi deng isu la sta kani kajing ai bor jo regulation ni pada the PE umai kini kisnam ki balek wede kajing sensar po district council habar ar ni kan ber agentia ber akasi ki kijing tuna ki ba PE sai pula ban kadau pika jingdona pula sodon kam ban wara ajakat mai ban khai pika jingdona ka bakrau tam ha ki district council bor atli ka politicization no kajing long party bai tang ban mentoy ka party kelajur war council ban kumba borok kiom baga district council kadeka launch pad chaka emily ban kata lapan sisau maro pi gin kali ne kini ki emily ki ba julong MDC 10
ka kam ka phira le hadis council as an MDC ka ba ai putih kata ka bori pi ba pin pio promotion amli ngam ta ngai kun ni kan MDC election ringat kerana kuasa apa ba ngan pendap syai ka kamrong ka jongah pon council ba la ngam la pan pas na dis council ngam dan hok ban ikun ya ka amli election ya bila ada kerana kuasa baki don ki subject belum spesifik don hikam belum urgent bagi hable in pendap syai kita hikam ngin pen khut pen soba ngin pen klang kita dis council kata di ka thong ban kong ya ka thong kam dei bang ban job MDC na ta sai kun ka amli te ka ta ka long rutin ko malek ko bat kani ka ka we ni kita ki jingtorat dengan council baki di badan hang te pon council ki perkhat bai kumno ban perkhat ya di nom ta ka MLA election ki perkhat kumno ban perkhat ni ka council kono ban perking ni kita election kono ban pe dunia ya ka khando ka siap badan ha ka pur usam jo council ni pe te lada ka pattern ka ya kumdi kin wan ki por bale se baki pai ba hi tin sang ba kita duk di kermen no nak ada council dan ada kawan ada kapol le siang dia kapol masuk si ba hi ko macam betul pada Kano di candidate apo jantia ba ang po kaseos. ha jantia hi kumbang ila ada Brian na duk kong bang nung penikun kementan mar bang ngite bi jantia hills mo ngan ai buram khandiat ya KCDC nakini ki lai tili ki autonomous council ber po state lada bol juduna don ini bak hamla dari KCDC le si hang ni kadi apa seorang ni maki board ki beri ki state capital ka compare pinapit jantia hills ga kalau ke ba situation ke ba isini ba pinapit tang siapa belum sinang ru ki badan ki factories ki pero ya kitu ki ha po usam juga jantia hills rek pinapit condition jo ki ngila la bon ba le si ka jantia hills khamla ban tri hop ban penbentoy pa ba banyada ya kata ka hop jo pa ba ti rilom jantia ti ni la dot rai no kata kada ba chen tia ngin apshwa na mar ba ngi kwa ba la da ka khnam ka le chen tia ki pai ba ki ri so thu ka no le jong ka se man chi khun election klem so thu no le te le sing ong ba kan ba kra ro nya te hapo ki CDC ba da ki don khan bai mut ki ka ne ba la da file la da ki don mission paper ada valid but ni quality ba kini ki ba ngi la da verify la da select nang ni po ki CDC kembang la ong ni persiang ban ya koi ko mindset ngin chi ya ki babian om ya ki babon te kini ki bangila penbaran le sen ki dei ki babian ban ki ni kalem ko ki dei ki babian ki ban ta ju so thu ka nomren baka jing ang not ban tare bang kermen ru ba ki pai ba no ki konsumsi ki jong ki ba per le hende ki kin ka san ki de ka wai ka jing ka jong ki ga la isne ki ni kala de jong ki dei hi ki bawan ta ka ban sim of the spa te wang hari kadang ni kerana pada abu pai ba undio i kam sim macam ki unde ka platin ka jo ki kan ba kin poilan sa kathang Kubang isno e baro ki kan ba ke HDC ke dei autonomous district council ke dei ka way pat ka bos sa ka ba khamlong karpang mo thmi e khando ka sia karti ka dustor pa kum ta tar ke dei ka karsho jong khasi dei ni kubon election ki kubon ki lab ka development kaba ngi haban kubar ba dengan nak district council ngim dia tan ka development ngim dia tan scheme ka board district council ka dia bat kita kuma pi obi khanda ka sia ka ni ka dustur akum ta ter pisno ne magani ka jing dia lab halal development ko ngi bakra pasto bakla pa ba ban so tho ba ka dei ka district council pi ka di sisa ngasol ngo ba ngar mo si il ba gla pa ka bo ya ki kertong ba ki le ila election ko bele ila beli wah ki kelet di kinala ada ki scheme bi per ha ji sisa le ka council kam dan beta beri kita mo kam dan beta ba kita ki scheme kamram juga council ka diga thik tangga we be man penne pensa ya ka tribal identity jong yurulo nado khatna spasan puar ka thong juga chu data omni ban dia musyari ku ki kam pada tela kita ki kertong ki ba terwai de kim so thu ya kata ki wan penban ha khateng juga nala ki scheme pai ba ora de so thu ma komi kita lagi bang pat so thu bale yo council de ha kim so thu bale yo council ngam thai ki pai ba de ban pai khamat so komi de jai brio kini para kin pen bakala pada ya kan nongrum jo council
Dadaka long kata ka do temut ki election kin nang ni sakmar kin long ba sosi ba. Keleng ikamen ba ko bokalong mentai pa ba di ba ustad ba ba di kontra. Da kontra ulang ustad nginyo ya kapok ya ki nong sin charu ki basta ki ba syai ba ki ba teribet ke. Lagi kan lagi kamu try kan nongot lagi buat slow show. So tikna ba bikin barang job. Em kini baru khat we ngot hi idon ga chikerman. Idon ga chikerman mar ba ladam dan chikerman ngata ngi no ba tiket hiu. Mana kita nado nyau ne prangut ki ba ngi reject ya application. Iklam ai shoot mar ngi sotu wale se kadang ba tengir ka seng ngilong ngim don ne kita financial power ka ba biang ba gitu na ba tengir persab eka ya resource ku jomi ki konsumsi la se ba dan empat idon chance bang poin so tang yang bahkan pelong lenoi tengi jit be kini kinjak ikat oi teli ki ba kun na seng i ba ki dan dikatakan mesti ba ki dan dikatakan hata ji ele ki dan hi Kamu kan lagi ngot ada pijak berbarang orang saya penokam dengan coalition. Kajing ya dek bakno bakno seng bang ya tahu isi. Tapi kena piseng ba pi ban pinman try ban ya telam. phi na kaleng no jomi hi ki dan ki seng ki ba ngi da rail pa ngi mi trelang la yunu mi trela dale ni kan ki seng ki ba ngi la ban tre la hadin kerja kinde bi kita ki seng ki ba accept ya ki matre kam jom ka seng no jomi 6% bay wada bargain ban jomi ya ki kita ki seng ki ba le sila ka po kita klemat du ni persiang ber pesoto ya ki ba kini ki mat bagi bo na sa kim de ki mat jo khna ki mat jo jai ben kiru ki kwa ingat rai collection ban mo man ya da pende sa ga jai ben ko khai jai ben ti kini ki mat ban penklain ban pende musa man ya da ya jai ben ri tena nam tharai bu kentat ya ki mat tri kam gi jongi bal lada ki pedem ka bhai endai ka wai pada ka option hak demokrasi mo idar arlen ka ruling ban option te lanong lada ka poi ka pot ki ban ruling pada ki hap setting by ya ka khana opposition we will be the biggest threat in the history of this council as an opposition to hamti apo ke GDC but ya ka bok iter ka bang ngin yo atko pa in pentikana ngin kunai in pendan kam ya ka 6% pura ban khangla ya ka no ka jingle behind ka jingle bakala ka jingle bamsap ka jingle tri hop jong ka dis council pa Kayak kau bawa jadi, saya bikin mie berita nga ka jingle pa ka jong ai pa ba i ki bari ki kanra jong ka ka election la jukan ni gani tenten ang ba teng pa ba arbanai sibanai shwa election ukulat ka jingle ma but hadin result pada sedang bang biang ban ijek ban tunum ban tanam bakala kani bakala katai te ban light ni kita gi tunum kita nam ban light kita gi jing jingna karpat ni ba bon ijek ban reu lalu itang haka arpo itere jong Facebook ala biang ngatai late ka jing itri late ka jing sokhia late ka jing ijek ban reu lada upai mau ya unta kata ka ba kaban penmentoy ya boro endrei ngayo i ba benta ki por oi kita R section apa don kajing tuna ba kita ngelihat tabut dengan IPN council so senai ba ki percentage mau yo ka des council ka kamno karpang banyak ka emily yo mau kata ka jing persetuju ki ro champagne ki ba bon ba henry kita ngelihat tabut ka emily ki bon ki tuna palat akan disi dengan suatu akarpat ya ki voters ki jongi let's say ba khamdap ba khambiang ba mo ki ba let's ki dong nim dot kam emily dot kam disi mo kini ki MDC ke bagi jit kam dei ne komentar ka jongi komentar ini bar sign dulu bar penskem bar pendek pensa yang hok jogi pateng ki barwa dengan kerpat dia ki mo soba le tabot pi ki bala dap la biang pi ki bom num sha set te marau shu kita ki bon penbit la spa pi ki bedon ta ka jing start des ki pan tong ni ya chamat inum shong ai in let bar sign dulu tambai ki sensinya ya ki ba kamboni ba syak manipulate pada election orang pi ki ki baduk baduna kisah manipulate hak pisah hoi no so thu ba teng ki ba bon ba ki ne ki baduk ki so yo man to da po election ma lam don election yo myo ji yarap na ni nang tai ka bai kot ka bai yu ki myo shu ringa ya haki ru ong ba
top hidup matang so ni kerman ba ka yo ka jong pai ba solon sarum kiu henry kani ka wood ka ba phine tham kum kita ki bodok ki batin jar ba sham ching lai pu jai ka ching bo jong ki ka mau to away phile tham wood ban penting kena ka suk ka san jong ki khod ki pateng ki jong phi kata ka di bo kong san ba bat na kerman ba ai jumu di ya boro kat chama ya so sedeng ru ya ying man ki tliu ying ki ba ru hawa kon sila jong ru ya kan ni ka tin am ju pendu ba so pha le the bo so ba le the bo yang in pen i ku ba jai ben rio seki we ki bar jala ki bara hamne bangin pen i ba ki we ki no ani pe ki khasi hado kan ni ki si udut kon se hado kan ni ki ga tu dustu ma jong hado ki kan ni ki khado ko sia ba jong ani ka sim khia ba itai message ki ba pha sa sarkar india le ban pha seki we pa le ki jai ben rio ki ba sa ali ka state ba jong ni kan ba kan dom jing pair no nang ni sa kamat but iway bagi ong ba borok yong ba ni don kam ma ya uta bala si ublay ula kuku ula je tengok ong ipai ba dot kam teng teng ni duai shaban babja ni duai shaban thia ni duai ni la ke ma ni duai shaban tre ka ba bo ni ku ki bale ni duai ngatrang ni habul ban duai shaban ni simi ki rai ban je dong ki man ma ilong ni chugi rang ba kini ki san sistem ki ban wan ki dum sabai ki dum pensosi pada ipai ba ilo bo Boleh sih tu, bukan dia.